ngidap da kajing sungkumen ka bakraw do kata-kata bangidon ni ka jing penbana baya ka film karam ngin sawan sa Juai hapo district library haka arbusau bat ka arbsantrik haka sngi Friday bat haka sngi Saturday arbusau arbsantrik jongni Julai hapo district library ha Juai dan wa iin dan wa susuyan Pila benar tetian nga. Hindi ka jing ke jongai pi. Kanam kerla. Don prin jufile se vi kelam yo ban pet sawan sha Juai arbsa arbsan bangidon ru ye jing angnut ban pen i shwi ki districts bangangai ngin sawan pen i biang ru ha Shillong ngam tip lano tang ba kani kelong ka jing pentip ka jing angnut ru ka jongi bangai fila sha skor ba arbsa arbsan trik district library Juai ka shu kan long khatway ka ba arbji ka ba san bat ka ba news poa trai ker khu vi ngen sai kendo koblesibun amen Roi try ngadap da kajing sungu yu blay kani ka por ka bamenta sa sin ya ka bang yo ban ya kren biang bat pi lang ba kani ka tien ka ba khot ka ba im ka jong try kwa ban kren kani ka tien namar ba ngasungu yo jingker khu ya le di ba nganget kani ka tien ka long jingker khu ya pi ru ha kani ka por ka bamenta ha kani ka por nga kwa ban pulin na ka gospel Yohanes ka long ba khatway kani ka khot ka ba lai phukandai ka ba ongkom ni u Jisu ong to klino yau to mau khang ka martha ka para jong tau balayap kala ong ha u ko trai kata ula iutung na ba kani kalong ka ba sausngi kani ke jingja ka ba u Jisu le sha ka lom jing tap ya ka bala tap yau Lazarus ban on dau la poi ha ka jaka udan ban le i ka kambah ha ka jaka udan ban pen pau yeladi ba udai wai khmat jong kita kiba don lang ha kata por na mar kia bon ha kata lom jing tap bading tau Jisu andau la poi ha tau lom jing tap kai ka ba la hukum ning kong ya ka martha u ong kum ni u ong to klino yu to mau khang to klino yu to mau khang la ne ktin pareng kong remove the stone klino yu to mau khang kay ka badya kamartha ka ong panban hang ni kutray ka tao la iutung na ba kani ka sngi ka basaw u Jisu ong pantulun no yu tu mau khang lani klino yu tu mau khang ka jingkali ka long ni hatu Jisu mla ase ban le hidalade banon ko mau khang to tulun no lani ko mau khang to yai no sharut la dau Jisu hukum kan jindal long kum ta Henry u Jisu kwa abon le hidalade ukwa ban pa ya kini kibreu baru kwa ba makikin le ya kata ka bakiki la ban le ban pentulun ya uta u mau khang ban remove ya uta u mau fi u Jisu lada uman ban le ula ban le namar kadon kawi ka benta na kaktien ka jong blay ba uong ndai manga handre pinle ma pi uong u Jisu ndai bo ban le utra handre ngin le mangi ba kata ka jingle ka long kum no ndai tang ban shupun tulun ni to mau khang re uong kum ni Matthias nom arway kot arway ong ni u Jisu le tu bu long aki shisanga ong api lada pidon ka jingat bat pim sngo artatien pinom le tang ye kata ka bangla le yau tau ding dem ber re lada pin ong ha uni ulom ru long belarat no bat balan no ru sha ka dur yau on sale kumta u Jisu ong mdei pamangangan le re pibin le mdei tang ye kata ka bangang le uni ding dum bor ngalatim ding dum bor la yau re la pi ong yau tai ulom u bahe ru tolong belarat no shisha bon long belano no shata duria unno da shisha pi u Jisu ong ye gane ka kintien u tep bangila ban le ye kata what you to lomba ban long balaken riano hagani ka por u Jisu umle ye gane namar bo kwa ba mangin le mdei tang itai mau telun ibaret ni tai mau khang ibaret u kwa ingi bangin le ke ba kham khrau bagata ka long ladangi ong what you lomba bo un kenria no un kenria kay ka ba jang ni ka long baka Martha kala ay dao ka ong ladangi klino yun yung mau khang
Kaya ka ba dya, kabami ng tagalom jing tap, kabami ng tagatiliw kan long kabas mautong. Namar ka ong ba kaladay ka sngi ka basaw. Ujisu ong to klino yaw mau khang. Remove the stone. Pitip na, kaniga daga jing siya. Utrayo kwa angi, bangin pentulun no, ya kita ki mau. Neban penmi no, neban remove yaw tau mau. Uba long jing khang. Ya kata ka kambah ka jong blay. Vì uniu mau khang dan hang ni, ba uniu mau khang, udeu ba khang ya kata ka kambah. Maru Jisu udan o mau khang, mo ba uong pentulun jauh ni dan unlingan le ka kambah. Tading ta uniu mau khang uyang hapdeng u Jisu ba ka kambah. Tading ta uong ya kibadan hakan ka jaka uong weng situ mau khang fin iya ka kambah. Tading ta hakan ka por ka bamentaam ngakwa aban ong habi. Ba utraw la dap dan lupa ya kata ka kambah ya ka baun le haga jim ga jongpi. Ndre udan o mau khang o yang hapdeng u Jisu bat kata ka kambah. Ya ka ba fila duai ya ka ba fila lik pa duai ki pastors ya ba fila lik ban ya slok ba ki ba bon ki briu. Ndre kam ja namar ba udan uta o mau khang o yang hapdeng jong u Jisu bat kata ka kambah. Banga kwa ban ong yefi ka de ka sngi ka ba mental ada pidan haga jaka ka ba kum kata utrai am ukwa ningkong ya pi ban ko ngu ban le ya kata ka bo ukwa pi ban le ba kata ka long ba pin weng no ito mau khang ngakwa ban ong ifi ka ni ka sngi mental ase don na pning jong fi ba ublay ula de pa lupa ya fi bun sngi ne bun snem bun banai ula pa pi ban le ka haga jim ga jong pi henry hadu menta am pi pat le de kata pila shi duai pi mi ire ka kambah belai pi mi ka kambah kalong nama rutrai ula pa aswe pi ban le ka ire ka ai ngam te upa le yu pi tang ba ula pa ban le fi ka ire ka ai le si kala ban long bau Jisu ong ye pi ba pin weng no shwa ya kata ka ba tengit na pi ban weng no shwa ya kata ka bom khot na pi ban weng no shwa ya kata ki jingmlin ki basniu na pi ban weng no le se wat ya ta ka jingbam nget na pi ni kata ka jinglong kong na pi ni kata ka jing ya mo ya kata ka jing bitar ni kata ka jing ya lorni la ni ya kata ka basniu te la da pi weng pi ting ba yo kata ka basma utung kan wan kamat dap sto aku abang fi la da pi weng ka namwan ka basma utung la da pi weng kata em pini ipan ban ya ka kambah bun sin ngimut baladang im ka jing im ka bahok ka jing im ka khot utrai bahkan sa sma utung ya kibriu kin sawit kibriu kin sa that kibriu kin sa salia ingi ngakwa ban ong yepi kata kam lele ndre ko ngu shwa ya kani ka wei ka ba utrai ong yepi weng no shwa ya kata ka ba wit haga ji im ga jong fi weng no shwa ani pen ko ngu no shwa ya kata ka ba utrai la dap ong haga ji im ga jong fi ndre hadu menta fim pen ko ngu kamar thang ni kam pen ko ngu kai dawn ban ong yo baus kan mi kata bas mau tung na takalum jing tap yo le ran ka kwa abnong ipi kan ka sngi bo try ong ifi weng no weng shwa ma pi la da ka don kata da ka bas no aga ji im jo fi ngam tip ka bas no bar ka bo try da kran ipi man shwa am le ong ipi wan pule ba no ka tin ka jong blay na ong ipi pin im no ka jing im ka ba kham reu blay ba fin shakri ba no you try re hadu man ta film le kata film ko ngu re kata fi kwa bitang ka kambah pi kwa be bo trai un le re ha kan ka sngi ka sngo bo trai kwa ba pi pin le nang kong ni kata bang ka sngo tang ka ni ka wei la da fi ko ngo ya kata ngam te ku trai kren yu pi bun sngi mensual ni la don da ki benai ne don da ki snam o ble la pa ti fi ben le kata la pi le choi kata ma kwa ba nong fi fin sai i be ka kamba jong ble ka ji im jong fi pin sai i be ya ka kamba ka jong ble ha ka ji im ka jong fi la da pim le pinum ie ro am la da pi duai kat ba duai la da pi sha jing it le nei pi le kat ba pi le e tam pinum ira ka kamba nga snow ba tang ka ta wei bo trai u kwa ya pi ba pin weng no shwa ya ka ta na ga jing im ga jong fi weng no shwa la da ga don gi jing mlen ka sneu la da de ka bam du man di kiat ne di skret ne ba bam kwai ne ba bam gi jing bam le gi shekar ne kita ki jingbam ki bapen buat kita ki jingbam em ki bam tai ngam tep utrai pa ayu fi
Henry la da pi pen ko ngu sha ma PM pin so i la da pi la pen ko ngu pi la weng shoi kata na ga GM ga jong PM kanom dan shu ka AM ka baka na kata ka kambah ka bo blame sale ga GM jong fi tanga so ha ga ni ka por ka dei tang kata ya ka banga kwa ban kren ya fi bar kata ka long weng no ito mo khang ubaka na ga GM ga jong fi weng no le no shwai kata ngam te utrai pha le yu fi ngam te upha le yu fi tang bala da fi la ko ngu ya kata pin sa yo i ya ka breakthrough ya ka kambah ha ga GM ga jong fi Tading tayo, ka ebo try lo ang ipishu lebet. Ya ka ka bol hukum ipishu lebet. Ya ka bo try kwa ifin lebet. Baru kwa ifin le ro kalong bo kwa banya partner lang bat pi. Banya try lang bat pi. Balada pi pim tre tu try ro ngamla ban le ikamba andre la da fi ko ngo. La da fi ong be ho try ngan le ya gata. Pin sa shu I be ya ka kamba ga jong try. Ka baja ha ka jing im ga jong fi. Kan mau ga ni ka wei. Ka Bible ka ongom ni isti ka maning kong sigi koren kan long balai kini ka khot ka pra ka ongom ni ti utau bla thung baru tau blai ki long ka wei hindrei wei pu wei un pediang yala ka jong ka bainong kat bakum ka jing trei jong uhi namar ngilong ki betrei lem bat ublei pilong ka lengka ublei bat ka jing tei ublei pilong ka lengka ublei bat ka jing tei ublei hang ni ka ong ba ngielong ki betrei lang badu blai tadap hilong ki betrei lang badu blai ki ba kongo you try pilong kaleng kau blai kaleng kai ka bu try un sarap ya ka bu sup mi ya ka ki so lem ba ka jing ka jong pi but filong ro ka jing tei ka ba blai un sa tei ha ka jing ka jong fi un tei ya ka ba itnat ya ka ba kordor ya ka ba don buram ya ka ba remdor ha ka jing ka jong fi Shillong bet ki betrei lang baru belai. Barka Martha kila ko ngo ki bedon lang ta kila ko ngo bat kila shu pentelun ya uta u mau khang. Barka ka baja hang ta kalong ba ki layo I ya kata ka kambah ka bakrau. Ya ka ba une u breu u balayap une u breu bala de ban sma utung une u breu shisha ula de ban mo ula de ban ula de shisha ban kut no hang ta Henry QI ban bau tau breu bala iap bala semua utung umi na lom jingtap. Umi na kataka jingtap. Balai umi kadai namar. Bagi la pentelun kita ki bahi yang kila pentelun ya tau mau khang aku abanong fitang kan ni kau wei. Lada fisko ngo be pentelun no ia kata bau try ukwa ia pi ban pentelun no. Tading ta fin su I be ka kambah aga jim ka jong fi. Wat ai bau tau mau khang undan khamat jong fi. Uba khang i jingker khu. Uba khang i kambah agi jong blei. Uba khang bo blei unle ga jim jong fi. Weng no yu tamen tai. Ta ka ba shupin ka ngo ya ka ktien ka jong blei. Weng no. Ya ka no ka ba wit agi jim ga jong fi. Weng no ya ka ta ki ki ba jaklia. Weng no ya ka ta ki ki ba Ma wat pen la ka jong ka donut. Wan pen ya la ka jong ka mensim. Shupin ka ngo ba ya de ha u try. Pinu I ya ka kambah ha ga jim ga jong fi. U blei unle kambah ya pi. Unle kambah ai long yeng long sem ge jong pi ye kon gi kti ge jong fi yo lok jong fi pin sei I be ge ta la try lo ong I pi ban le bet wat ai ba katakan sakut aju pentelun no weng no syarut pin I bet kanam dan chokono no ka baka ba pin I ga kambah ge jong blai ha ge jim ge jong fi blame ker kui pin ga por menta na kwa ban duai na ka benta jong fi ha ge ski trabe ne ga por nga ingo emang yo ban ai ne ga khubor Makanya khubor ka long begini ki kon ki jong me ko pa ki de ban chupen ka ngo bi ka ktien ka jong me ban pentelun no ia uta u mau khang ban khle no ia uta u mau khang ba chi sien ki lapen ka ngo i ka ktien ka jong me ban weng no i ka ta na ka jing ka jong ki ta ka ba ki weng no i ka jing ar tien and ka jing men sim ka jing do not ban chupen ka ngo bi ka ktien ka jong me kata ka kambah ka jong me kan ja ba ka jing ka jong ki ga duai nam ta jong fi kong ga duai nam ta jong fi ba ia ka ege bu trial dap ong ka GM jong fi le no wanum pen slam wanum pen tut le no la do trial dap ong ye pi le ia kata bat pin yo I ka kambah ka ba kraw kan ja ha ka GM ka jong fi ka kambah kan ja kata ka kambah ka ba pim pat ju I meno kata ka jingle ka jong blai ka ba pim pat ju I meno kata kan ja ha ka GM ka jong fi ka doang ka khu pi kan ka sngi wanum pen sure la ka jong ki dot not Shupen ka ngo weng no bet shupen telun no bet kata na gaji ing bejong pi
ke kambah ganja ngas ngau trai kren kumta ngadua nga kerku ipi kan igesngi haga kertengu Jisu amen but amen trai lagi kambah aga jim jong pi shupen ka ngobi ka tien jong blai wat ai baka jingka kanang don aga jim ga jong pi leneu tau mau khang bakang igi jing kerku dan akmat jong pi weng na betul na trai kerku ipi ngi sa syam la jaga sngi haga ipat ka khubor sta blend ka brom ju amen